Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam ka Northeastern Hill University Students Union, haringkat ka jingsan lang kinong yalam ka New Trap Youth Council, Central Executive Committee, hine kasngi kalay tarik o kalalingkot arajar at husaw, kilami patwan bansyong kalany mga rakmat ko office trikam, jong ka Meghalaya Board of School Education, bandawa na kasorkar ban palat no ya kabaybam ni ka scholarship jong kisamla puli. Habayakran ba usamla ban penbiang riang, General Secretary kani husu, ulang bakalong ka jingde ran ya ka sorkar jela bahadu menta kampat la ban si ya ka scholarship jong kisamla puli kat bakala ban pelong pad ikita masa kabada ki klur tingkah uni unong yalam kani husu lama hamru ya ka sorkar bakam de ban pen khluj ya kisamla puli namar lada ka sorkar ka pen khluj kan poi ka por bakin i no yo khulam barra ada kitiar shu na kalyang kinong yalam kila ai por shiphosingi ya ka sorkar ban si ya ka scholarship jong ki khna balada kimna ka union pasashim de ki weipat ki jingi ki ba e nakliang president ka HYC uba roy ko par syndrome habakrana kani kasngi ula kentu ka sarkar ban petlam ya ka jingi ka baki khna ki akendu ulong ru ba ka sarkar ka don pisa ban yarap ya ka jila sikim hakapor ba sha ling shop ha ki bor ka maryang kila ru banang siu shi ki samla puli bakin yo ban beteng ya ka kampu de jongki ula ban rap ru da ka baong ba ka seng ka don nang bat ki samla puli bat ka kloy bandan bentalang hakinu kinu kisien jam kabaki don man penbor ya ka sarkar bakan siu bat pelan no ya ka pisa kabadai hok ka jongki haduk mentah ngila apoi su snem thmai haduk mentah kala de sebat apply saya kanika scholarship thmai henry tang scholarship ka barem rum pat dia tegin le gunu kan bun khuna lawan ut la fun yang bun khna lawan kendu yang bab yarap lem ngila dongkam man siu ke by class ngila dongkam man siu ke by hostel lamar bun khna sho bikin mi hostel ki haban siu henry ka sarkar tip mla sung thu su ka pen pernah ya ka ri kat ni henry yuk khna pat kam pen pernah ke Kanungot mensubuh bikin tak kan ka sarkar ka bakhlud kanungot kidon kita kena barok ibam padio ya scholarship namar bakat kum kujing stu jongi kat kum kujing phone hi ki fresh hi 4 don we rubayo te renewal ki don ki blayo ki don ki 4 yo kadi ka bha bat ka hok ka ba kena di banyo andre ke government jongi kale bom sutnyo ya kata kale bom yo snow ya kajing dongkam jing kena bat ka scholarship hi bun ki kena ki penongkam ni scholarship ha ka bakin yo ban siu ya ka by class ke jongki ki yo ban siu ki tuition fee jongki ki yo ban siu ya ka hostel fee ke jongki henry kumni ka slam boni khna la jenjar lawan ut chini kan husu lawan ut syak xyc dena ta kadaw ni ban si ni hap ban mi ban ong sarkar baka dei ban penkloy kan scholarship namar ba babun hi lau khna pulie wan pulie udai bai ubam dan bom dm udai bawan nak long yung kabaduk te ka scholarship kadai ka bayarap shibu ni ki bikila ban siu ki jindong kam henry ka sarkar ka jongi tip balik gale bumie tip balik gale bumie so bumie te na kaliang ka jongi hi ngin ya chikman lada ka sarkar kam penkloy kan ka scholarship namar babun hi kat kum ka jing yo jing tip ka jongi ki renewal bat ki fresh ki bun ki bampak yo te nakaliang jo kaniusu di ai ka mesir ki bat bahaya ka sarkar ba kan penkloy no in scholarship namar la da kan penkloy ngin ya kilenti pat ki bakham te kata ka di mesir nakaliang jong ka musu educational cell kala jumi pat ba pan yakun ta ka hok jong pat ba kamtam ka hok jong khna bat man lau snem bat lada pikan mau haus snem ubal alet hapo ka jingelam jong ka HYC educational cell kala penlong ya ka protes hamalki hakmat umur jong papul bat nilai i ki khna nakeleng ka rilum khasi jungi la yawan man snok tilang ha jing ki khna na du than nongston jantia riboy bat kumta ter kila yawan kalai bormet bandon dekat hakata jing ki mencupet kemau yaki kena samla baro baka HYC educational cell kala mi kha
Syaki badai pej ya ka scholarship bat kila ai daw baper bat ka jing up jongi kala dir por tengah shikwa man ai ka message ka ba wat ya pensat ya ka download jongi kena wat num provoke ya ka bor jongi kena lem kumta pinmat ya ka ding para samla ni kinong yalam jonga niusu haringkat bat kinong yalam jonga HYC ila kloy ban yang nam taki kena bat kanu kacing tanat ban pej ada kena ki yang renti nam tak hok ka jong ladi kalau ngajing la aranya ka sarkar ba kinong kai bat ki kena ya ban mi madan ban yaki nam tak hok ka jong ki kani ka daw kala pedlong ya ka educational ranking hapo state ka jong ni bakan hiar arsut kan poi syuru ka list ka bakhadu do bat menta kari kasih jumi kibriu kinong wei kini thu shu ya ka kum ka educational hub penban menta la itu kum ka hub jong ka tamasa ningila manong ka festival hub tang kita hi lisibul ketika dia jing shisha ba ka sarkar ka jongi hadu menta menne dengan niu hi ba kala kam concentrate kala kam pej penban syaki ban plut bisa syaki ni kita masa hendrai kat kum kejing sung thu hi lada klem ukna pulia ka lawai jong kajat bendri kita kan ham hendrai ke sarkar tip hadu menta ka sung thu ne kam sung thu ya kata ba ka lawai jong kajat bendri ka dei be ukna pulia hendrai wat menta ya ka bha jong kita kibala ban kentiu kajat bendri la syak simno la syak lek bom sunyo te shanu kan kajat bendri ko jong kan poi te kanir ko di mesti ci kena baro ba ngindor kat pi ngau sekretari jong ka niusu ngandon ringkat banyakun namanta ka dau ba ka jong pi nganum song nganum thai bat kerpat ba nginyimi lang syakmat bangin dawai ka hop wat pieng wat smie wat ri na ba ka hop ka jongi ngidi ben penpau na kaliang ka jonga general secretary jong ka niusu bat ringkat ka jingirap ka jingsno tilang jong ka HYC nginyimi syakmat baginya kun ya kan hok namar ka sarkar ka jongi lada ngimi kumnia kan le bom yasno bat ka kloy hiru ban bam klop lada ngimi kumnia te ka message ka baklan ma sarkar menta ngiong bai tang shikentien wat jutunju ya khna pulia pitunju khna pulia kandon hoi ka por bangin bu noi khulom nya banra pat sekitiar jingele lada le kumnia ku sarkar kulut jungi kata ka message ka baklan ma na kaliang kanusu Dulu no bi ai por sarkar ba kan lak ni ka scholarship na kaliang ka jongi tingi bu shipos ni dela da ka sarkar kaliang bu sngo hapo shipos ni kin sang don biang kini jingi ki but ni kani ka message ru ikna ngin bu por shipos ni ba ni kerpa ikna ni bilang da ka sarkar kamle halor kani ka scholarship Yung idag sincha may ki yung pila ng sarkar kam patiaw yung pila. ya kata hadu mentang ngidang ya keren nakaliang kanusu ngidang ya keren nakaliang ka HYC ngidang ya keren tengin sepet kanu pa kasinjam ka bakhamba bagin le de gadi katahi hadu mentang yang pak don reng ngidang ya keren kumno ngin Ito kung say maran ni pat na samla puli bakit mix surak na benda ka din lawa. lada ka sarkar hi ka kelut de katahi gadi ka katahi gadi ka jingtmu ka jongi ngin sei madan ikna puli boro kumngaong hi ukna puli pitunjo palat embu noi hulam balada ukna puli ubu noi hulam sesuatu imapi sabak kli imapi ku sarkar kelut kata kadi ka message na kaliang kanusu